Kublai bi bro ki perlok sa season 4 ngap diang so bahai film bagane video hang ni hapo ka YouTube channel menta kasni kadi kasni hakaba unong saji ma ula bu ye ke jingkeli ka bakraw e nak benta jongi ki nong song hang ne hapo ka jela me klaya hakaba ka taka jingkeli kelong menta kasni kan real curriculum level arajar arpuwe ka sarkar MDA hapo ka jingelam jong u konrat ke sangma keladap license kanti pisngau komno halo ke jing trikam jong ka sarkar MDA ha kini ki license ki balalek ki option ki baton hang ne kalong biang palat subiang melumala jing trikam kaduna ka option ka basaw ka di suhe bang gani ka kam umpoi sono ka pamut ki nong snong jong ka jela ki lapan isai kendar hang ne ha ka ba kim don su ka jing senia but Kim Don Shu kata kajing ngai hak sarkar MDA hakaba ila poi hadu prapo persen ya kata kabaki option kabaki ong shuhe tanggania kakam umpoi sono kabamut inong sonong kila UI ya kata kakam ani kata kajing trikam jong ka sarkar MDA hakaba kim syam lale sisa nak benta ka jela bat nam ta ka jat benriu hanriki shuhe tanggania hakaba ngiyo isai ngilap ken mau sembut menteri rang ba jong ka jela uba pristun tensong haka rensan nilap election house nem ajar khat pra ula krensai ba ka thong ka baningkong jong ka NPP lada poi sakabor ka di penbek ye uput usam te kat hadu kini kisngi kita ki jingkular kita ki jutang ki jubanlak ki ba uba pristun tensong ula klei akmat jong ka ribet ke jat benriu kim syampat la urlong watang 10% ru ka isu ka baar kadai ka ILP omdei tangkas NPP Henry ka UDP ru kenhun ke badon ha ka sarkar MDA ka angnut pat kadai ka manifesto jong ka ha ka usnem arajar kat pra ha ka por baki kanbas election ka isu ka balai ka them motor kata du kini kisni ka sarkar MDA kam syam lala banle bat thau perthai halor kini ki isu kani ka pen ba kani ka sarkar MDA kam syam lala banle nak benta ki isu ki bahak mat jong ka ribat ke chat penriu hak ba ketak mat yong ya baru ki nong sonong hang ni hapo ke jela hak ba baru ki nong sonong kita angnut pat kita terang pat pen urlong ya kini ki lai teli ki isu henry ka sarkar MDA ka UDP pat kini ki senrulum pat ka NPP ki badan hak bor menta ki klaim syam lalak banle bat ki klaim yang namenta ka interest ka balong sya kata ka ting mentoi nak benta inong sonong jong ka jela bat nam ta ka ribat ka jat penriu kublai sibun